Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Markus Diengdoh bad ki khun ki ksiew. Ba ngin duwai na ka bynta ka Emelinda Dkhar na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. Duwai ruh na ka bynta Dameka Shylla bad Alan John Shylla ba rakhe ka sngi kha. 335. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh, la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin nang aiti ïa ki jingthmu jong ngi baroh ha U Jisu ha kane ka khyllipmat. Ba ngi kyrpad ïa u ban ktah ïa ngi iwei pa iwei. Ba ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ban ïaineh ha ka jingïeit, namar U Blei u long ka jingïeit. Ba dei namar ba U Blei u long ka jingïeit, ngi lah ban ïeit ïa kiwei, bad ngi lah ban isih ïa ka pop, bad ngi lah ban kyntiew ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi. U Blei u long uba im, bad U Jisu u dang im hapoh jong ngi. To ngin kohnguh ïa ka jingpasiaw jong U Jisu lem bad U Mynsiem Bakhuid, ban kyntait ïa ka jinglong jong ka pop bad ka jingduna, khnang ba ngin dup jan bad u man ka khyllipmat. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na ki pop baroh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko mei ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh ka jingpynkhreh jong ngi, khamtam eh ka Bible Convention, ba ka bor Jisu un ïa paw ha ki briew baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, ba ka jingkylla kaba mut jong ka pyrthei, bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingïada ïa ki briew baroh na ki klam, na ki jingsniew, na ka jingpang. Ko Blei, me uba u Khun ba la kha marwei jong me u la paw ha ka doh ka snam jong ngi, to ai ngi kyrpad ba lyngba jong uta, ïa uba ngi ithuh ha kaba paw ba u long kum ma ngi, ngin don hok ban pynthymmai ïa ngi naduh ka pos, naduh ka sah ïa ngi, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Ïoannis Bakhuid. Ko ba ïeit eh, to ngin ïa ïeit iwei ïa iwei pat, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Bad ïa uta uba ïeit la kha na U Blei, bad u ithuh ïa U Blei. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Ha kane la pynpaw ïa ka jingïeit U Blei hapdeng jong ngi, ba U Blei u la phah ïa la u Khun ba marwei sha ka pyrthei, khnang ba ngin dup im da u. Ha kane don ka jingïeit, ym ba ngi la ïeit ma ngi ïa U Blei, hynrei ma u keiñ u la ïeit ïa ngi, bad u la phah ïa la u Khun ban long ka jingsiewkuna na ka bynta ki pop jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Sngewnguh ïa U Blei. Salm 72, nambar 757. Roi ka jingsuk, roi hok kajuh, haba synshar u Syiem jong ngi. To ai u Syiem Trai la bor bishar. La ka hok u Khun Syiem, ba ha ka hok kieñ haduh duriaw. Bad na kut sha kut pyrthei. Roi ka jingsuk, roi ïa ka juk, haba synshar u Syiem jong ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. U la phah ïa nga ban ïalap ïa ka kubur bapha ki baduk. U la phah ïa nga ban pynbna jinglaitluid ïa ki koidi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Haba u Jisu u la hiar na ka lieng, u la ïohi ïa u paidbah babun, bad u la sngewsynei ïa ki. Namar ki la long kum ki langbrot ki bym don nongshakri. Bad u la sdang ban hikai ïa ki bun kiei kiei. Haba ka sngi ka la sdang ban noh, ki synran jong u ki la ïawan sha u, bad ki la ong, kane ka long ka jaka kynjah, bad mynta ka por ruh ka la palat. To phah noh ïa ki, ba kin leit sha ki nongbah bad ki nongrit ba markap ban thied jingbam ïa lade. Hynrei u la jubab ïa ki, phi keiñ ai ïa ei ba kin bam. Te ki la ong ha u, hato ngin leit bad ngin thied 200 denar u pud bad ai ha ki ban bam? Bad u la ong ha ki, katno tylli ki pud phi don? Ki leit peit, haba ki la tip ki la ong, san tylli ki pud bad ar tylli ki dohkha. Te u la phah ïa ki baroh ban shong lynnong lynnong ha u phlang ba jyrngam. Kumta ki la shong ha ki kynhun 100 100 bad 50 50. Bad haba u la shim ïa ki san tylli ki pud bad ki ar tylli ki dohkha, u la khmih sha bneng, bad u la kyrkhu, bad u la kdiah ïa ki pud, bad u la ai ïa ki ha ki synran ban sam ha ki paidbah. Bad u la sam ruh ïa kita ki ar tylli ki dohkha ha ki baroh. Baroh ki la bam, bad ki la kdang, bad ki la lum khadar shang ki doh lyngkot lyngkai kiba tam na ki pud bad ki dohkha. Kito kiba la ïa bam ïa kita ki pud ki la long 5000 ngut ki rangbah. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. U Ïoannis Bakhuid u long u synran uba la ïoh mad ïa ka jingshisha jong ka jingïeit na U Jisu. Jingshisha jong ka jingïeit U Blei. Shisien uno uno u briew u ïoh mad ïa ka jingïeit ba shisha na U Blei, kim lah shuh ban im ha kajuh ka jinglong kumba ju long mynshuwa. Hynrei kin kylla long ki briew kiba thymmai. Hangne ngi ïohsngew ba dei ka jingïeit U Blei ka pynlong ïa ngi ban jan bad Jisu. Namar U Jisu u wan pynithuh ïa ngi, u hikai ïa ngi ïa ka jingïeit U Blei. Baroh ki kam kaba U Jisu u la leh ka long ka dak ka shin jong ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong u. U dang hikai ïa ki briew bad u dang ïalap ïa ki briew ba U Blei u long ka jingïeit. Bad kaba mut U Jisu u la pynbna paidbah ka jingthmu jong ka jingwan jong u ha kane ka pyrthei ka long ban pynroi ïa ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Bad ngi ïohsngew haba U Jisu u la dap da kata ka jingïeit U Blei, u la sngewsynei ki briew, u la sngewlem ïa ki briew. Kawei ka jinglong kaba ngi lah ban ïamad ha ka jingim jong ngi lada ngi pynroi ha ka jingïeit U Blei ka long ngi sdang ban sngewsynei ïa ki briew, ngi sngewlem ïa ki briew, ngin ïaid ryngkat bad ki briew, ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ki briew bad ngi pynbiang ïa ka jingdonkam. Kumba ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. Ka ktien U Blei ka ong, bun ki briew ki la wan sha U Jisu ba kin dup sngap ïa u. Ki la sngap aïu na U Jisu? Ki la sngap ïa ka ktien jong ka jingïeit. Ki la sngap shaphang ka jingïeit U Blei. Ki la sngap bad ki puson ïa ka jingkhraw jong U Blei. Haba ki la sngap bad ki puson ïa ka jingkhraw jong ka jingïeit U Blei, ki la sdang ban kylla kaba mut. Ki la sdang ban ïohi ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ki la sdang ban im ha kata ka jingïeit. Haba ki briew ki la dap da ka jingïeit U Blei, kim shym kwah shuh ban leit phai na khmat U Jisu. Ki la ïai shong bad ki la kwah ban sngap shuh shuh halor ka jingïeit U Blei. Namar ka jingïeit U Blei ka la pynkhlad ïa ki shaphang kiei kiei baroh sawdong jong ki. Ka jingïeit U Blei ka la pynkhlad wat ïa ka jingthngan jong ki ba kim thngan shuh. Ba dei U Jisu u dap da ka jingïeit, u dap da ka jingisynei, u la sdang ban sngewthuh ïa ka jingsngew jong kita ki briew, wat haba kim shym poi pyrkhat ba ki thngan. U Jisu u la peit ïa ki bad u la ïohi kine ki briew ki sdang ban thngan, namar ki la don ryngkat bad u shislem. Ko hynmen ko para, shisien ba ngi im ha ka jingïeit U Blei, shisien ba ngi sdang ban ïohmad ïa ka jingïeit U Blei, jingïeit U Jisu, wat lada ngi khlad ïa kiei kiei baroh ban pynbiang, U Blei uba dap da ka jingïeit un pynbiang ïa ngi wat shuwa ba ngin pan na u. Kane ka long ka jingjia ba ngi ïohsngew shaphang ka jingpynroi ïa u poo, san tylli ki poo bad ar tylli ki dohkha ban pynkhatdang ïa ki briew. Ka Ïukharist bakhuid ka long ruh kajuh ka jingïeit U Blei. Lada ngi roi ha kane ka jingïeit U Blei, ngi sdang ban thrang ïa U Jisu, ngi sdang ban tur shajan ïa U Jisu, bad kata ka jingtur shajan ïa U Jisu kan pynkylla ïa ka jingim jong ngi, kan pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Hangne ngi ïohsngew U Jisu u la don ka jingïeit palat ïa ki briew, bad da san tylli ki poo bad ar tylli ki dohkha u lah ban bsa 5000 ngut ki briew. Haba don ka jingïeit, baroh ki jingthut, baroh ki jingwit ha khmat jong ngi kin ai lad na ka bynta ka kam bylla jong U Blei. Ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi ïohsngew don bun ki briew kim ïeit. Bun ki briew mynta ki im ha ka jingtyrkhong jong ka jingïeit. Bun ki ïing ki sem ki tyrkhong jingïeit. Bun ki kmie ki kpa ki tyrkhong jingïeit. Bun ki khun ki kti ki tyrkhong jingïeit. Bun ki briew ha ka imlang sahlang ki tyrkhong jingïeit. Haba ki briew ki tyrkhong jingïeit, kim sngewlem shuh ïa kiwei, kim sngewsynei shuh ïa kiwei, kim kyntiew shuh ïa kiwei, kin leh beiñ ïa kiwei pynban. Haba ngi ïohsngew shaphang ka jingpynïap briew, ngi ïohsngew shaphang ki jingpynjot ïa ka jingim jong kiwei, ngi ïohsngew shaphang ki briew ki leh beiñ ïa kiwei. Balei? Namar ki tyrkhong jingïeit U Blei ha ka jingim jong ki. Haba ki tyrkhong jingïeit U Blei, kim lah shuh ban sngap ïa U Blei. Kim lah shuh ban kohnguh ïa ka sur U Blei. Kin kohnguh ïa ka sur jong ka pyrthei. Ki kohnguh ïa ka sur jong ka jingbitar. Ki kohnguh ïa ka sur jong ka jingbishni. Kin kohnguh ïa ka sur jong ka jingbrai. Ki kohnguh ïa ka sur jong ka jingsarong jingim. Bad kin klet ïa U Blei. Ko hynmen ko para, haba ngi sdang ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei, sur jong ka jingïeit ha ka jingim jong ngi, ngi lah ban leh kam bylla. Ym don jingkyrduh shuh ha ki jaka, ha ki ïing ka sem ba sngap ïa ka sur jong ka jingïeit. Lada ki mei ki pa ki sngap ïa ka sur jong ka jingïeit na U Blei, hangta ka don ka kam bylla, ka Ïukharist bakhuid kan wan dur ha ki ïing ka sem jong ki. U Jisu un sa wan pynpaw ïa ka burom jong u ha kum kita ki ïing ka sem. Namar kat shaba don ka jingïeit, kat shaba ki trei shitom ban weng noh ïa ka jingbitar, ïa ka jingbishni, ïa ka jingpihuiñ, hangta ka jingïeit kan roi. Haba ka jingïeit kan roi, ngin ïohmad Ïukharist bakhuid. Ngin ïohmad ïa u kpu ba im. Ngin ïohmad ïa ka kam bylla jong ka jingpynroi u kpu. Ngin ïohmad ïa ka kam bylla jong ka jingroi ïa ka jingaiei jong U Blei. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka por, katba ngi puson shaphang ka jingkha jong U Khrist, ngi dei ban puson halor ka jingïeit jong U Blei. Ha ka dohnud jong ngi ka dei ban roi kane ka jingïeit. Bad haba ka roi kane ka jingïeit, ka ïing ka sem ba huri hura, ka ïing ka sem ki ïa pynjot markylliang, ka ïing ka sem ka ïa bishni markylliang, ki mei ki pa ki ïa jngai na iwei iwei pat, ki khun ki kti kiba im ïa ka jinglong ba sniew, kin sdang ban wan phai biang. Ka dur jong U Blei kan pynpaw ha ki, ka jingïeit jong U Blei ka pynkhoid ïa ki, ka jingïeit jong U Blei kan pynkhuid ïa ki. Hangta kin sdang ban ïohi biang ïa ka kam bylla jong U Blei, kam bylla jong U Jisu, ba kin pynryndi ïa ka jingim jong ki. Kumba U Jisu u la pynryndi ïa ka jingim jong ki briew, 100 100 bad 50 50, bad hangta ki la ïoh pdiang ïa ka bor, ïa ka jingaiei, bad ki la bam haduh ba kdang, bad ka la don ruh ïa ki kpu ba la tam. Ha ka jingim jong ngi kan poi ïa ka jingpahuh pahai jong ka jingkyrkhu, haba ngi sdang ban sngewthuh bad ngi sdang ban im halor kane ka jingïeit. Ko hynmen ko para, phi kiba sngap ïa nga, lada phi don ka jinghuri hura, ka jingïapher jingmut, ka jingdon jingbitar, ka jingïakajia ha ki ïing ka sem, ne kino kino ki jingmlien ba sniew ka la sdang ban suh tied ha ka jingim jong phi, phi dei ban sngewthuh, kane baroh ka wan jia namar ym don satia ïa ka jingïeit U Blei ha ki ïing ka sem jong phi, ha ka jingim shimet jong phi. Pyrshang ïa U Jisu, pyrshang ïa U Jisu, pyrshang ïa ka jingïeit jong U Blei, pyrshang ban im da kane ka jingïeit jong U Blei, pyrshang ban ïakynduh ki briew da kane ka jingïeit jong U Khrist. Hangta phin sa sdang ban ïohi ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong phi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi long ki khun ba kyrduh namar ym don jingïeit. Namar ym don jingïeit, ngim ju nang ban sngewsynei ïa kiwei. Ngim ju nang ban sngewlem ïa kiwei. Ngim ju nang ban pyrkhat lem ïa kiwei. Namar ba ngim ju pyrkhat lem ïa kiwei, ngi pynkyrduh ïa ka jingim jong kiwei. Ngi phah thngan ïa kiwei ki briew. Ngi pynsniew ïa kiwei, ngi pyntieng ïa kiwei. Ai bor ïa ngi mynta da ka bor jong ka jingïeit jong me, khnang ba ngi lah ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi, ïa ki ïing ka sem jong ngi, ka imlang sahlang jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa u donbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pule na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi. Ki ummat ksiar, ummat rupa ba la pynmih. Namar ka pap ka sang ba ban ha ïing ha sem. Kaba ring sdor ring swai ïa ngi man la ka sngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang da kaba sbun ko Trai ngi kyrpad ïa ki jingtyrwa jong ki paid jong me, ba ïa kata kaba ki phla da ka jingngeit bariewblei kin ïoh ha ki sakramen ba kynja bneng da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar mynta ka sngi me la pynpaw ha U Khrist ïa ka jingmaïa jong ka jingpynim jong ngi kum ka jingshai ïa ki jaitbynriew. Bad ynda haba u la paw ha ka jinglong ba ïap jong ngi, me la thaw thymmai ïa ngi ha ka burom jong ka jinglong bym ïap shuh. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkyntang ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup roi ha ka jingïeit ka jong U Blei, ba ka Ïukharist bakhuid kan long shi bynta bad ka jingim jong ngi, katba ngi pdiang ïa u ha ka dohnud ka mynsiem. Ngi duwai ba U Jisu un leh kam phylla halor jong ngi, haba ngi sngew kyrduh namar ka jingïeit. U Jisu un pynroi ïa ka jingïeit ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ka sem jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran u ong. To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pud, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jong U Khrist halor jong ngi iwei pa iwei, khamtam ïa ka jingïeit ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Don bun ki briew kiba wan kyrpad ïa ka jingduwai. Don bun kiba im hapdeng ki jingjynjar. Ngi nang aiti ïa ki baroh ba ka jingisynei ka jong U Jisu kan nang wan hiar. Kyrpang ruh baroh ki briew, baroh kiba pang ki la wan duwai haduh mynta hangne, ba U Jisu un leh kam phylla halor jong ki. Bad kiba wan man ka sngi, ai ba ka jingisynei ka jong U Jisu kan nang pynroi jingïeit ha ka met ka phad ka mynsiem jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih ba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. dap da pop da sem. Jingmap ïa nga, na me ko Trai nga pan. Ka umpohliew ba shngiam jong me wat khang. Ka umpohliew ba shngiam jong me wat khang. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me. Namar me long ka jingïeit ïa ngi. Me la ai ha ngi ïa u pud snam jong me. Lyngba ka jingaiti jong me, me dang pynkdang ïa ngi. Namar me don ka jingïeit, me pynroi jingïeit hapoh jong ngi. Me pynroi jingïeit ha ka mynsiem jong ngi. Me pynroi jingïeit hapdeng jong ngi. Kumba me la pynroi da san tylli ki pud bad ar tylli ki dohkha ban pynthaw 5000 ngut ki briew. Jisu, ha kine ki sien jong ngi, ngi kyrduh palat namar ym don jingïeit. Tang ki jingbit, tang ki jingbishni, ki jingïakajia, jingïaphai, jingïapher jingmut. Jisu, wan ban pynkhoi ïa ngi iwei pa iwei ba ngi lah ban long ki khun kiba shisha, kiba ïeit shisha ïa me. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Kyrkhu kyrdoh ïa ki baphang kiba shitom. Pynkhoi ïa ki ko Jisu. Don bun ki hynmen ki para jong ngi ki pang ki shitom. Don kiba thiah pang ha ïing. Don kiba thiah pang ha ki hospital. Don kiba ïeng ka sem jong ngi, kiba sngewsih, kiba lynga mynsiem. Jisu, kner la ka kti jong me halor kiba pang baroh mynta. Pynkhoi ïa ki. Bam da me ïa kine ki hynmen ki para baroh kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid online. Ba kin nang ïoh jingaiei katba ngi duwai ryngkat bad ngi ko Jisu. Ai bor ïa ki Jisu. Pynkhoi ïa ki Jisu. Ai bor ïa ki mynsiem jong ki, ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ïada ïa ka pyrthei baroh kawei. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, leh ka bylla mynta halor kiba pang kiba shitom. Jisu, ïa kiba tlot bor kin nang ïoh bor. Ïa kiba pang cancer, ïa kiba pang shini, ïa kiba kam pang BP, ïa kiba ïap shiliang kin nang ïoh bor. Ïa kiba don ka stroke kin nang lait luid mynta. Haleluia, haleluia. Ka ïa man la ki bynta jong ka met ka phad jong ki mynta. Jisu, kyrkhu ïa kiba pang kyllai. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ta ïa ka klot snam jong ki briew. Ta ïa ki kyllum kynnoh baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ktah ïa ngi da ka jingïoh bynta jong ngi ha ka sakramen jong me, ngi kyrpad to pyntreikam ïa ka bor jong ka ha ki dohnud jong ngi, khnang ba lyngba kane ka jingai sngewbha yn pynlong ïa ngi kiba bit ban pdiang ïa ka jingai sngewbha jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngi duwai na ka bynta ka jingpynjem pura halor ki jingpynshitom shipor, da kaba duwai kane ka jingduwai Jubili, kumjuh ruh da kaba buh jingthmu na ka bynta u Kpa bakhuid jong ngi. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingngeit sbun kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkhlad dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkhlad dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba yn da ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junoh. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa la ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïoh lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhaw jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 503. Ai ïa nga U Trai ïa la ki bor na bneng, sngi phyrnai bnai ba shai, ïing ba shai rud pyrthei. Jingthaw ba lei lyngba ka jingstet ka lem, bor ka wah sur ka kshaid bad jingskhem pyrthei. Dei U Trai u nongïalam babha, u pynstad, u pynshai, u shan bor ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.